Ko para bangek bat paralog baro kasur pasiao kawan hanga ban kren hapi syafang kijinglong jong bishop babha kadau kapa penlong yanga ban kren ya kani kapang kalong namar ha kini kisnem kibenai kitayau bat hadu menta menne ngidang wan ban yo ki bishop ki babha jong ka Shillong Archdiocese bat Nongstoin Diocese kaktin ublay bat u Augustine bakhoy ki hikai ya ki lengdo bat ki reuniam kata kalong kumno banjit ya u bishop u babha u Augustine bakhoy u bishop jong ka hippo uhikai bon ki ai ba bishop udai bandon bat im banangkong bishop udai banyak kren barabor bat ublay bat ubasya skor ya kasur jong u baar ubatista ban pule ya kaktin ublay balai ubabret ki kam ka jingdum bat ubaking da kajing syai ubom ju yahla bat ubom buai tanglang ubom le kikam klem akor bat ubom le kikam aurea ubom ju ya kaja bat ubom bishni bat pihun Henry ubapong dau Jesus Christ bat ubom ngom ha kajing brai kado Roman khatlai dekon khat ar hadu khat sau basau ubayada ya kilang brod jong u basan uba penlong ya ublay updengdu jong gajing em jong u ban riu uba im adekar uba dap da gajing kemen gajing start blay uba don benta ban kentiu ya gajing im ki riu ha kajing don kam met bat mensim bat unohikai basen phang banyau ubatip ya ka kamram ba kongsan jong u kata kalong ban hikai syai baha khnang ban pen scam ya kajing ngai kilang bron jong u bapra ubasmat ban tho sibun kikon kiba kodor baha khnang ban pensyai ban penslur ya kipara bangel makhandai ubom ting ban hikai ya kajing shisha wat labun kiba penbakla ya kajing hikai jong kabalang kumta uhikai utho ukentu uyada umay ya kibabakla bat upentngen ya kibadu jingkermen basipho ubaya tainya ha kerensan kipai ba bat kiriustan kibahikai bakla ya kajingai kathalik kani kalong ban pendap ya ka kamram kum unong syarai jong kibensim ubayada ya kilang brod jong u katu kanne ki kantin nagaktin ublay ka Bible kibayalam bat kedaulanti ya ki bishop ban tresitam ban long ubabha bat ubisham ubakhuy na kasithi jong Paulus apostol syau Titus kalanong kabanungkong kadkhon kabahinyau hadu bakandai ka ong kumne namar ubisham kum usoda jong ublay udai banlong uba klemsha keno pom om uba sarong om uba khongkhong om unong di om uba yasho yadan om uba kwan mentoy Henry uba khod basa uba e ya kajing baha uba tip breu uba tip akor uba khoi
ubakun lade ha ka jihikai jong udai ban bas kem ya ka khubor batan rai ban do penslur ya kibreu ban bud ya ka jihikai basisha ban penduknya ya gitu kibasait la na kasithi balangkong jong Paulus Shaw Timotheus kalanong kabalai kadkhon kabanangkong hadu bahnyo uta ubakwa banlong bisong ukwa kakam badan buram namar kata ubisong uday banlong ubaklem bot na ubadan tang kawe kakurem kabajay-jay ubahusyar ubadan akor bad ubakaloy mensin uday banlong unong hikay babha umday ban karni diwan umday banlong ubawat kan roy Henry uba jamnun uba ya kajingsung umday ru banlong uba khwan bisa udairu banlong ubanang ban penyan ya kayeng kasam uba sensyar bah ya kikun kikti klem da penpo kerdan ya lade namar lada ubre umnang ban penyan jala kaye kumno unang ban sensyar ya kabalang ublay umday banlong ubadang rung balang syen yo ukelas ngaumeng bat kumta ungan ha kasaja bala asisin ha uksuy uday banlong ru banyo buram da kitu kibasyabar kabalang ba om syakren bain bat ham ha gajingrem uksuy na kishti baar jong Paulus apostol Shaw Timotheus kalanong kabasaw kadkhon kabanangkong hadu basan nga kan tujur yapi tuyalap ya kaktil tuyaiban la haba daipor ne haba om daipor tu dumong tu kro tu kentu batu hikai klem thai namar kan poi kapor habaki breu kim tre shu ya ki jihikai babha Henry da kababut yala ka jingkwa brai kin lum halade belai kinong hikai kiban penhun ya kisko jengki kinnya aban snam ya ka jingsisha bat kin tur rumah ya ki puris kam kai mapi yalade tu yang skem bat tu le ti breu kit ya ka jing pendap yala ka kam nong yalam tu pikir yala ka kam syakri u Augustine ulatip syai ya ka jimaham ka Bible ya kinong syarai kibasneu da ka jingjai tu bat kibomla banle bat kum unong syarai kini harum kinuksa jong kinong syarai kibasneu naga kitam jong Jeremiah kalenong kaba fulai kadkhon kabanengkong hadu basa ka angkum ni kodet ya kinong aplang bron kibayalam sa kama bat pensapran ya kilang bron na gajaka plang jonga ong utrai namar kata kumne uong ublay kenran ka Israel syapang kinong sensyar kibadai ban sumar yau pa jonga pilapan sapran ya ka kanhun jonga pilabeno yaki bat phimsem sumar yaki menta ngan pensaja yathi naga banta ki kam beman bapilale nga utrai ngalakran ngan salumlang ya kilang brod jonga kibadang sa na kiri bangala be no yaki
bar ngan wan yalam biang yaki sya kari lajong kin sarai sapar sikatay ngan sa ay nong syarai ya kabakin suma sukher daki kin om setting nes ngo trem shu bat weiru naki un om duna nga utrai ngalakren ublay ulamaham teng e shu shu ya kinong syarai kebasni ngin shem na kakitam jong Ezekiel kalandong kabalay pusam kadkhon kapanungkong hadu khan ring de menta nga kantu yaphi ki para bangai baro to dwai jur man kasni na gabanta kilengdo baro jong kasilong archdiocese bat kanong stoin diocese knang bau blay unchi uway na kilengdo ubanlong unong syarai babha barban syarai katkum kajingkwa ublay tukun mau haba pidwai bodru ya kanugsa jong ki apostol kumnu kidwai nakakam jong ki apostol kalanong banungkong katkhon kaba apusaw bat arkusang ko para bangai baro ngan penkun ya kane kajingkren da kane kajingdwai balangkon go try meu bai thu ya gido nu jong kilang do baro to pen i hangi go try ya unu na kine kilang do melaje ban sim ya kane ka kam sekri kum u archbishop but u bishop amen.